Ka jingeh kaba nyngkong hangne ha MUDA dei ka paikhana. Namar paikhana ha kito ki por ba ka dang long de, ha kito ka dang long ka paikhana, te tang ba kim ïa sumar, kim ïa maintain. Ngi dap da ka jingsngewkhia bad ha ka jinglap jingshem jong ngi mynta ka sngi kam dei hi tang kata ka jaka leit shabar lane ka um lane ka light. Bad haba kren ïa ka light, lah ban ong ba ka jinglip light kam dei tang hapoh jong kane ka building. Hynrei ha ka Nongpoh baroh kawei hi ka light ka shait thut na kawei ka por sha kawei pat. Hynrei pat kaba ngi kwah ban buh jingkylli na ka liang ka seng ka long ba kitei ki generators, ki machines kiba heh ba heh ngi ïohi hapoh ground floor ba ki buh. Kitei ki generator hangtei nga tharai naduh ba la thied ym pat shym la pyndonkam.